Menteri Katanat Kakot Kakia, Dr. M. Amprin Lingdo, ila kentu ban le AA no mardor mante la kam ya ka Jingkiew jong ki Nongpang HIV ha ka Jylla. Ha ka jingelang ka bakongsan bat ki he ki han Katanat Kakot Kakia, ila banjur ya ka jingdon kam ban penlong ya ki program ai jingtip keleng-keleng kamtam ha ki jakasor. Da ka ba penpau ba ka jing peton kamlang ya uju uternya bat ka jing shongkha klem jingeda kum ki daw jong ka jing sapriang jong ka jingpang. Ila penpau ru ya ka jing bamdan ka mon nalade ban pha tes kum ka jing ma ka ba krautam. Dr. Lingdo ila kentu ya ka imlang salang manidon bintalang ka ba dei ka jing Sdang jong ka jing etrelang man Ïakhun Pyrshah ha ka Jylla barokaway ya ka ne ka jingpang. Jylla Meghalaya mentah kan hab ban penkre ya ki programs bad ya ki limpiad nang ni syakman ban sedang ban keren syapang ka jingpang HIV AIDS ti kumbakalong habang ipet ya kita ki research ki ba ja saudong jungi kawan ka jinglum jong ka jingtip ba ha ka Jylla ka jongi mi hab ban sedang ban don ki programs ki ba long targeted ki ba long focus ban discuss ya kani ka problem jong ka HIV AIDS kam tam le ha ka jaka sor Mentakas